Kani Darshan Meghalaya ban ipriang sobhai pi baro syakani kutup khobor mentak janmit shabain paish khobor ki babnya tungini petroi ki mat ki bakongsan Mukul sangma halal ka Jerusalem ban pendap ya ka Ampati Football Stadium. Lapan long ya ka screening jong ka documentary film because we did not choose Hatura. Pinlong ka Eastern United Sports Club ya ka Eastern United Knockdown Football Tournament aja kusan. Khubor ki bapnya Menteri Rangba Duk Keri Narendra Modi mentakasgi ulapin pau baka Operation Sindur kalawan ra ya ka jingslur bat ka jingshit rehem ka bathamai ban yakun persha yiki kinhun lekno hakeleng ka perthai haba ai jingkren shipat nong shong ha ka program Mann ki baat lingba ka Akashvani umudi ulayaro ya ka jingslur bat jingtebet jong shipai ha kathma Operation Sindur ulayaro ya ka jingtebet bat jingben jongki shipai banthau bat pinprai ki kem jongki lekno hakeleng ki bentak than khaput ulaong bakari barok ka wei ka teli lang ban yakun persha yiki lekno bat ban pinkut sendon yaki habakren shpang ka lumpung jingelang ka badangshan jong ka Rising North East Summit Menteri Rangba Duk Keri ulaong bakathain chatei lami ngi kadai kathain ka pher bha ne ki weipat साथियों ऑपरेशन सिंदूर के दौरान हमारी सेनाओं ने जो पराक्रम दिखाया है उसने हर हिंदुस्तानी का सिर ऊंचा कर दिया है। जिस प्रिसीजन के साथ जिस सटीकता के साथ हमारी सेनाओं ने सीमा पार के आतंकवादी ठिकानों को ध्वस्त किया वो अद्भुत है। ऑपरेशन सिंदूर ने दुनिया भर में आतंक के खिलाफ लड़ाई को नया विश्वास और उत्साह दिया है। नॉर्थ ईस्ट की बात ही कुछ और है। वहाँ का सामर्थ्य, वहाँ का टैलेंट वाकई अद्भुत है। मुझे एक दिलचस्प कहानी पता चली है क्राफ्टेड फाइबर्स की। क्राफ्टेड फाइबर्स ये सिर्फ एक ब्रांड नहीं, सिक्किम की परंपरा, बुनाई की कला और आज के फैशन की सोच तीनों का सुंदर संगम है। Menteri Rangba Barim ka Jilla Dr. Mukul Sangma ula kentho ya ka sarkar halor ka jingpen slam ban pendap ya ka Ampati Football Stadium dak babu jingkeli ka ei ka balapen thot ya ka jingya chakmat jong ka kam ban pendap ya ka ni ka project Kanika Stadium kadai kum shibenta jong ka jingtei ka badai bantei na ka benta ka National Games ajar khat nyo ka bathmu ban kinthop ya ka than mi ngi bat sep ngi jong ka Jilla Dr. Sangma ula kenno ba kaladon ka jingpendon kam bakla ha ka rukom pendon kam yak pisa ha ka ba ka sarkar kala bei bantei bat shnapen bha ya ka jingtei ki badan lupa ya ki balatei da ka jingmang tingka da ka Jilla Ula kedau yaki jing deko jong kanika stadium da ka baong baka jaka balate yaka kambyang bat duna bha ka jaka penyeng kali ka jing bambyang ha ka jing shkan bat ka jing duna ki jakami ladadon kinu ki jing jabakerke Lot of land have this massive infrastructure in a befitting manner in a befitting site. That's how you host sporting events. You don't construct a stadium in a area where you don't even have a space for parking. You don't have enough space for the sporting fans to stand in the queue while entering into the stadium. So there are many other issues related, the security, overall checking, and in the event of disaster, emergency exit, this and that. All these things are important. Yaka film documentary because we did not choose lapin in screen hashraban pinlat patba ha district library kam auditorium hatura hinin kaski kaniga film kabla direct do ba wan pharang ding do
Kapin i ke jingklat no ya ke jing no senyang jong ki pat riulum ki belong ki trai ri trai muluk kathain chatei lamingi hakathma ba ke beningkong. Hakani ke dokumentari lapin i shapang ki khana ki bampat juya thok pat ba jong ki Indigenous Labour Corps jong kathain chatei lamingi ke India. Bakunthop ya ke Garo Labour Corps ki balathung daka sarkar bilat hakathma ba beningkong. Hakani ke Lumpung, kaladon ke jingekran bat unong snaplim lingba ke video conference. Kebala ailat ikinong pet bikin yo bandon ke jingekran ke bakit jingmut ha ke bayadei bat ke history. Ki jingkin mau bat kiten rai. Ke jing temu jong keni ke screening ke long ban pin songtho shapang ke history bat kin mau burom ru ya ke Garo Labour Corps. Ka Javira bi nongkenri na Meghalaya ka nongilek kai kilan met ban pin iksa. Kajing lek bha jongka kelanang kentiu syuk-syuk iki kamilek kai pin iksa lingba kiru komilek kai bha jongka ha kajing ko beper-beper. Graduation benta ha ki bun kilempung ilek kai kum ka second All Meghalaya Amateurs Bodybuilding competition but ka the 17th Mr and Miss Meghalaya Bodybuilding competition. Kalayo ya kenam job haka kerdan ke beningkong haka jingekop bikini model category but one maar haka jingekop ya ke women's sports model. Kalay shimbentaru haka arhaja 2025 World Fitness Federation Grey Line Classic SAARC Nations but haka lumpung second state classic powerlifting competition keba arhaja rusau. Kakong nong kendri kalapin pau ke jingron kam bakong san ban shimkhia ha ke jing sumar ya kamet bat pinshlo ri kin thei baki dei ban snotho ela ka jong ka jingla bat ki di ban kyar na ke jing ai daw henry kalapin pau ya ka jing e ha ka ba ya dei bat ke jing ele kai pin iksa na mar kalong ka balut kunthop ya ka jing siu ka baram ban pinrung kerteng bat ban le sha ki jing e kop bat kala kuntu ya ka sarkar ban ai jing ka shan lem yikinong ele kai ki ba mi khmat ya ke Meghalaya but India. Yan approach ke government ke support jun karu hakui kaliang kai kelak kan yarap shibun ke ni kum ki athletes habangi ya khmat amli tang ngeladi shimet tang bangi tambal bangin bu ya ka state juni hakama kin baki we ki bri kin tep pa ki khna na kan ka kajat bandri juni kadon ken kasap kadon ka kata determination di tang determination ke jing terish tam ru ke ngila om tang ki we ngi ru ngila kum ju hi Ka Federation of KHASI Jantia and Garu People Ramrai Circle kalapin pau ke jing sokhya halor ke jing mambyang ke rukompen khoj ikinyut kinyer bat ki jabo hayo Ramrai ha ke jing le jurup ke badangshan lasyam bakani ke yo kadap de ki jabo sudah ke blami ru sa ke jing sma ke bai utung ke FKJJP kalakan kinthop ya karambrai hima kebalong kanong penyat ya kayo bat ong bakadei ke jingle bamsut nyo na kaliang usim bat ke executive committee kayo rambrai kambyang bha ka jaka berat nyut bat kani kawanra ik jing berat pathar iki jabo bat kinyut kinyer kebala ban keta ru ik kot kakhya kaseng kathmu ban pha iki jing ujor Daka jing tho sha u deputy commissioner jongka West KHASI Hills district banshim iki senjam bekerke bat nilap menta bagana ka jabo jaban bana kaliang usim imat ba simkia ba kahima ka execute ka jong u ba balai la da simkia ya ka khut ka suba ba kinek jabo kindon hangne adu ba kineki nong song yau kamtam kineki sunong apo jong kanega yau kindon saudong ba ki hab ban bamja ringkap bat ka jing sma intung ki jabo jong naga yau tena kaliang ka jongi ka sengi penram jor ya kana ka bentana marba kumusim bade ikli jong ka hima udai ban tibro e ka benta bakumnu ban simkia e ka khoi ka suba tena kaliang jongi ka seng om ban seng in hab ban lego ya ka dorkhat naga jing tho saudi commissioner ba untuk klarlam Kakamilek kai ha Meghalaya kelas dang ban sakhi ke jingkela bat ke jingero baro kalet shaka elite pathway program kabalong kasinjam trekam jongka sarkar ka bathmu banang kintiu ki sap ki phong jong ki khna ki batibit haki kamilek kai naki jaka nong kendong lingba ka jingbetin lenti jong unong elek kai olympic ka Australia uyan Campbell lala banjit haduk khat nyongut ki nong elek kai ki batibit bha na preng ki lai phau hajar ngut ki khna
kiba lapin persang haka jela. Kiba yadon benta haka Super Elite Pathway Program. Ka Elite Pathway Program kadai ka program ka babun bha ki kerdan jong kirukom jet bat kumjo ru kirukom ai jing hikai ban penkre ikini kinong ilek kai sport bikin lak bani shimbenta haki lumpong ilek kai national but international. What happening kerta ka badangret bun kinong shimbenta kilayo ikakerdan haki lumpong ilek kai athletics but weightlifting hapok kari. Kabapin i ka jingbiang jongka ni ka program. Ka jingtay baminta jongka JN Stadium kan longkum ka jaka ban hikai pentibit ka ba laringkat bat kari ka pertai na ka benta ban pin urlong ya ka jing angno jongka jela ban sei kinong ilek kai betibit. 30,000 children in Meghalaya, and once we analyse all that data, we then some children who are excellent talents are put into an elite pathway program for a year to develop their talents through training in their home villages and home districts. And then if they have extreme talent, they have an opportunity to come into our top program, which is the Super Elite Pathway program called SEP. And out of 30,000 tests, 30,000 children, there's only 11 people in the SEP program out of 30,000. Very difficult to get into. Ka Federation of KHASI Jantia and Garo People FKJGP bernihat circle kalapin long ya ka jingpen rungkam bat jingpen thamai ya kinongkit kam jongka nak benta ka samoy trikam jong usnem arhajar arphosan hado arhajar arphopra. Hakani ka jingelang layoi ka jingthung ya kinongkit kam bathamai bekunthop yu ba kit bor lang suting kum u president u Vietnam pamshong kum u vice president bat u Noah Kongsted kum u general secretary. U Central Executive President ka FKJGP u Dandi C Kongsid. U labanjur ke jingdon kam jong ka jinglong nongyalam badon akor bad ka jing shakri ya ke imlang sa lang da ka bamaham persya ya ka jing pendon kam bakla ya ka kerteng jong ka seng na ka benta ban kieu ya lede shimet. U Kongsid u lapin shlur ya ka jing lang bad ki karkhana trairi ban thau ki lat ban yo kam yo jam ki samla bam don kam don jam hatan bernihat. Ka KHASI Staff Association kalapin long ka jingelang banjit iki officer thamai bat ban pinbet ya ki jing jong ki nong trai khamtam ha ka jing siu tulop ka badang sateng. U Johnson Porem ula shimti biang ya ka kam president ha ka ba u Norman Bla uday u vice president u Sanju Taryang kum u general secretary bat kiwe. Ka association kalaya keren halor ka jing sateng ka tulop ka ba prabrai bat kalakan tu ya ke sorkar bakadai ban penkloy ban pelat no ya ke pisah ke bakat kendai klur tingka ke berejong ke district council. Ke association kalapen pau ke jing songo ya ke sorkar jela ke balayalam da ukonrat sangma. Ke bala pelat ya ke pisah ke ba arpho klur nak benta ke tulop. Kani ke jingelang ke kam penlet jingmut ban ya ke ban keren iki mat beper ke bedai bat ke jingpha jingmiat jongki nong trai ban pentikna ya ke jingpha jingmiat jongki. Hoi haba ngelayo iya kan ko kubor ngidap dengan skau komen ke bakra halor ke jingput bena jong chief minister bor pelaj pisai ini kumbalai pe kundai klore ar pe perlu la de pelaj ke basak mentah kalau sekat kendai bar ke jingkular ke jong uru hapo ar lai tio halor ke jingkular bar ke jingput bena ke jong ungi ngidap dengan skau komen ke bakra bar ke jong ke porro ikerpat susu yang chief minister berom jengi bu usno bah banu tengkai pelat ekapor bu kampen keloi Ka Eastern United Sports Club kalapin long ya ka Eastern United Knockdown Football Tournament arjar arpusan hamadan mairang mission ha Eastern West KHASI Hills District ya kani ke lempung la play perda du khot jong ka KHADC bad ubadeiru MDC jong ka Mauthat Rashan constituency uba Powell Soklet. Kajing temu jong kene ke lumpung kalong ban ailat igi samlai lek kai football ban pin i la ka sap kapong ke bakidon. Hakani ke lumpung kidon khat riu teli ki kin hon ki be shimbenta da ka jing lek kai ke baningkong. Happening ka saumer bat ka amigos ka balapin long da ka jingsdang ka bashit rehem hakani ke jing khun. Uba soklet ulapin shlur ki samla ki be shimbenta ban bu hakmat ya ka kot ka khia jongki. Ka jing shimbenta
haki jing hikai man la kapor bat ban yele ban long kinong ile kai betebit. Yang lekat football in itu dia lebih. Nak subar dia kemet ke jong tri, nak kilamet mana ke step mana ke por, nak bangin long kini nak kai betebit. Bat abang ini kita sport tu. Jadi bagi kita ke jong ke tim ban kiar nak di ke bam. Mon di ba ngaji ong ba ti kasih jemi ti dan tak ba kita lekat football. Kendai dalam poin di kadang di atas sebab sidrong. Sebarang biang bah berjalan kai kemet kendai di dua no nomor bandingop no arti di jelas liu. Di kembang kalau mata ke percaya ke BMI ke football kalau ngurus kelak kamai keji. Di nak kenturi bagi sumari kemet bejong fi. Ya negeri kabam selong di kemet fi ke pasal ke bakwan. Namanya lah banang ki seperang ke jalan kai football bejong ni. Mentang ini pet ikejing long jingman ke sunbeneng hatura. Kajing kriat kalong 8 degree Celsius, bat kajing shit kalong 8 degree Celsius. Kajing skam ka hau menta kaski kalong prapo sau na kasispa. Haba pat shanong ba shalong kajing kriat kalong 8 san pon iwe degree Celsius, bat kajing shit kalong 4 degree Celsius. Kajing skam ka hau menta kaski kalong kandai polai na kasispa. Kajing hap slap kalong iwe pon millimeters. Kat bahajuai pat kajing kriat kalong kat kendai degree Celsius bat kajing shit kalong 8 degree Celsius. Kajing siam ka hau menta kaski kalong prapo na kasispa. Kandon kajing hap slap habun teli ki jaka hatura shalong bat juai. Shaban poi syaga bukut jong ketup khobor ni pet biangsa shisien kimat ke bakongsan. Yaro umentri rang ba do kari ka jing tibet ban penbet jong ki shipai ban the bat penprai ki ketem le no de kitiar kitar bat ki kor ki board bala shna ada kari le jong. Kentho u Dr. Mukul Sangma halor ka jing slam ban pendap ka Ampati Football Stadium. Lapan long ka screening jong ka documentary film because we did not choose hatura. But penlong ka Eastern United Sports Club ia ka Eastern United Knockdown Football Tournament ahajar kusan. Di parlok kat tungila poisha ka bukut jong tup ko bojing imenta ka jan miet hadop ini syem meng lashai ka singi ku play pi barok.